Hello perlok perajor ki bujus tenat ban page ye ki video hakane ke channel telada pide ki bedang thamai hakane ke channel sngobha subscribe khnang ba phinla ban yu isusu ye ki video hakane ke channel tementa hakane ke video ngani kai phi kumno ba phin verify ya ka identity jongphi lada ka Google AdSense kala pha ban verify ya ka identity jongphi tementa ngan hikai phi kumno ba phin verify yak identity jongphi te page ngobha click hakane ka batho Google payment you need to verify your identity Google AdSense click hakane te here come showroom da fil dep here come showroom sembah click kane batho verify now te apkane kadang slow tehang pila ban klik ya ka Gmail ka ba phi penon kamo nga penon kami kane ka wei tenga klik ya kane te ap pangala ya te nga laslem ngal de yo ya kane ka message ban verify te kadon hakate ka notification bell sembah klik to te klik hane bato verify now double klik tip hangne kapha ban kapha ya phi ban ai da ka driving license lane ka passport pan card bat ka voter ID tehni legal name pihak pendap ya ka kerteng ka basisa mo ka ba phi ka kerteng ka basisa jongphi tehni select ID type tehni pila ban select ya ka driving license passport bat pan card voter ID ka kerteng hakte ka legal name phihap ai kat kum ka ba piklik hangne ngangan ai da ka voter ID teng ngan tho da ka kerteng ka bodon kat kum ha ka voter ID tel phir da pidon la phikwa ban ai da ka voter ID phila ban ai te klik kane batho front of ID telada pimpad shon ya kadur jongka ID mo ka ba pimot ban ai hangne te sngobha klik kamera lada pimpad option ya ka tengangan klik kamera namar ngan pad option phiap shon bha ma phiap shon shai bha namar ka ai tang license ya phi ban shon ban submit hang to te phiap shon bha te bak no da option te ne sa upload ka tu godur fil option te lek ka file sa upload ka tu ga banakmat ka phi option manne sa upload ang to klik to I select te ap phang kanet kadang slow te kumtu kalaya te back of ID te phihap shon biang sakaway nadin jong katu ka ID ka ba pi mo te phihap shon bha pengang la shon ni kane te phihap upload kaju hi bat katu manne ngai blur ya kane khnang bangangan save ya la demo khnang man like ni ki te fil ru phila ban but step by step kumbang hikai hangne tenda kal dep upload hangne te phila ban I next to next te phin ane phiap pendap ya ka address jongphi ka sinong jongphi phiap pendap ka sinong jongphi
agane baar pihak pendap pihak pendap ketung ke distrik mo agane baar ngade nama hoti tengah pendap mahoti Riboy District the town and city ham ai Shillong bro ngap ai Shillong yang town and city de pin code de ngam tip mo ya ki pin code jong phi te phi hab ban tip ya pin code ngasane uyap nomor uyap permo pin code nagaway ga district tengah ada pendap yang pin te state te Meghalaya dari dep summit te tang to hi la dep up khang kadang ya kan satu ke message te ne kala to verification successful kala long te la paun pule ne te pilaban pule te doctors I got it te kala long